Nicholas Marak rangpak shnong ka Maikuli ka shnong ka badan hakaput ka Meghalaya bat Assam ka bahap hapiling kata police outpost ulangat haka jimensaw hadien ka jingshat thombor hakibriu na Assam hadien ka jingmi ka huri hura hakapor bakatnat Meghalaya Energy Corporation Limited MECEL ka wanban penyengi ki post electric hakani ka shnong lakban kedo bagi nong shnong ka Maikuli bat ki shnong marjan ki ju sakhi yakum kini ki jingja yakan at bat ki briu na Assam bat ki kattu kan ki jingja yakan at ki lakta jor ya ka shongsuk shongsngan ha kan ka than dang shen ki briu na Assam ki la weng bat pendam no ya ka jingtho MGNREGA balatho ha ki signboard na ka jaka ka badan hajan kapung dok kha jong kan ka shnong kabakat kum ka jinga soy MOU hapadeng ka Assam bat ka Meghalaya kani ka pung la ong bakadei ban penhap no syak Assam kat ba kinong shong shnong ka Maikuli kila beteng banyaki persya bat dawa baya kani ka pung de ban penne ha kani ka shnong hapo Meghalaya kat kum ka jingtip baya de bat ka ka jingsha thombor jong rang ba shnong la ong ba kani ka jingja kala jia ha ka janmi jong arpho tri kala lingkat hadien bagi officer ke MECL kila let ban penyeng ye ki kattu kat ni teli kinar post electric hajan kapung dok kha ha Maikuli hadien bakat tu kat ningot ki briu nakasnong bakra para kabaha Assam kilawan poi bat persyang dakabor ban pensange ya kan ga jingthong ye kinar post dakabakam bakan ga jaka ka hap hapo ka jingkmi jong ka Assam bat ka bala penmi ya ka jingakan at ka bajor hapdeng ki nongshong shnong ka Maikuli bat ki briu na po Assam Maria yu ajing tip halor ka jingja ki pulit ka Meghalaya na piling kata police outpost kilawan poi mar sya ka jaka ban pelong ya ka jing tokin bat ru ban tem ya ka jingakan an Yang pun yun gini dong ah, lagi dong ke, lagi dong ke. 다 그거라 있어 다 그거 남의 거 그나마 저도 그나마 된 남의 걸 보다 그거 다 그거 আপনি তো দাবুরা একটু কথা তো আর আমাক চিনি না আপনি আপনি কি চিনি অকলা লাগবে ব্যাগ আপনি তো দাবুরা একটু কথা তো আর আমাক চিনি না আপনি কি চিনি অকলা লাগবে ব্যাগ